Kajing penkre jong ki seng sain perthe baper haka jella naga benta banya aireng haka election banjit nong mikmat shaka ying dorbar thau ain ka jella house nam ar pholai kilanang ya chat shakman ka parti Bharatiya Janata Party Ribhoi District haka khatwei tari ujleu ar phoar kalayo ban penskem mikinong kitkam jong ka mau hati BJP Mondal Committee kabala penlong haka snong lerbang kinong kitkam ki blasha penskem hakate kasngi ki kintup yu ba shan borlang rempe kumu presiden ba riskem lingdo uba tan borlang shadam uba Thomas Mukti kumki vice president uba Hilarius Linsyang kumu general secretary lembat ki wewi pat kinong kitkam ba ki khot jongka party hakate kasngi lai don lang kinong kitkam naka BJP Ribhoi district ke bakan thop ka president jongka BJP Mahila Morcha ka kong plentiful dilar u general secretary uba bari phla maupniang lambat kiwe de kinong kitkam ki ba khman te kawe nga kwa banong yapi tanggani kajing ka khu kerdo ni nagaliang ka district ilawan khnang hangni ban aibor ban aimen sim bapinyo ban luno hamklo nama kapor kalong balangkot kat kane kajing he ka area jong ka mahoti constituency lene kata ka constituency mandal jopi hangni te nga om khniak ya kane bapinom singau kan kisin bapilayo ya kajing kun kubor nia long rangkat kaju seu bha dapen kami gine gilai ligiman Badengkong, ik yala ke jong gori, tres tom nak meta gori, penkiu ya gori bagan long, kabadak kababiang, kabala pekerjaan haladi, kabaar, aba pirung hang ni hapo kene keseng, omdon bapun bore pida menu, ngangit kem ya kata, dia dah kamon kap kulit jumpi hi, kumba u pastor ne padar u ongkum no aga singi je tho jumpi ti mon hi ne don makun bor yepi ngangi om don de ga mon jumpi hi nanti ka balai kade ka po jonga jumpi kan mau lok kane ka balai kan sa pen kulmar yang apa yepi kade ka pisah wat perkhat bakla namar ka jing ka pisah kan sa pen pat kan sa pen pra te nga ong ye pi kane gawe ngeu bha da husia ya utlik namar pin sapen bun nam ya gabom don o te du labam ka talak te du layo ka talak ka BJP kam don kum kita ki bro ka BJP ka ong lur sekman tre sekman ya gajing yo pin sape jadi de kita kum balak keren kini kiri rong ba sekman ngam kuah ban ben ino ban keno ino ke syong happy menta ban siam gerai kumno begini lang menta gasngi jong jing sedang ka ba ni wei pai wei ni wan ban ngin yai nang ne khmat bangin kiu ki mau kundan ki ban yalam yangi shakat hong jong jing job ban shakat hong jong jing kala shakat hong jong jing kermen ban shakat hong jong jing wan ra ye jing im kabatamai hakane ka dong thain bar hakane ka Ribhoi bu ijungi haka jilla Meghalaya bu ijungi bar kham tame nalaram pe ijungi hangne hamahati constituency habanga phai shakadiang ma shakaman kadno ngadap hisada ga jingso kumen bentagsi bakine ki men rangba dunga gi bawan na district haka jo ka uniform BJP to ai bau ne utiu padma lene atau utiu lotos bagi orang kitin Sanskrit lene Hindi utiu padma ulong hisau bakhampla kat kejing sa syra dong snong lene kadong kathain mau hati hangne Ribhoi jungi kala dei ka kenta ka kenti ka bau ne utiu padma un yolat ban suthit bon kujit lot yakine ki surok ki basa syra jong ne kadong ber kathain jungi